kwa Muhammad Yunus baka Bangladesh bat ka China kinlong kum ki parlok babha khmi lenti baki jinyade kinrung chakaphes ka bathmai unong ai boj barang ba jong ka sarkar sipor jong ka Bangladesh Muhammad Yunus ulaong baka long ka donkam ya ka rijong ban yo i ya ka China kum ka parlok babha badu khmi lenti baka jinyade hapdeng ka Dhaka bat ka Beijing kanrung syaka kerdan ke bathmai kaba udang penkut ya ka jengle jengo jong sya China kaba sausngi haka sisa jan ka arpo pratri umas ka jingade jongi kalong kaba khlain maha hakini kisnam ka kam jongi kalong kaba khlain maha bat ngiyo jingmentoy na ka jingi trilang jongi bat ka China laong Yunus honglei menteri bayarap ya katenat kambari bat kumjuru officer bahakli du jong presiden ka China Xi Jinping yakendu ya Yunus hakas ni sajan haka kadling sun jong kan nong ba Beijing haka jingpen kut ya ka jingle jingo ba paunam jong sya China ka ba sausngi laong ka post haka X da Yunus official handle Lapen kuburom ya Yunus daka Peking University ha Beijing haka ngipalei ka arpo pratrik jong mas arhajar arposan unong aibo barang ba ulaya kendo yo presiden jong ka China Xi Jinping haka ngipalei ka arpo pratrik mas arhajar arposan badu lapan ye ki jingbei tingka ki ba khamjur na ka China ban pen imbiang ya ka yo ka kot jong ka Bangladesh kabala syakta haka sanhi masima bat kayo kakot kalong kabakong san bha bangin yo iya ka China kum ka parlok ka babha jongi ong Yunus da ka bapen iya ka Beijing kum ka jingya hap jingmot persya iya ka New Delhi